Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kajing talasi kali jongki pulit ke Jorobat Police Outpost Kalawan Raya kajing heng kali ke Jorba Hasurok National Highway 6 Kamtam Makapor Minmit Nado Khat Laimer Ter Shadu Jorobat Kiba bun ni kipat ba nong let nong wan kiba juyat lingba na kani ka surok kila penpawe kajing smokya bat kajing bitar namar kajing sakut jongki kali kalalong ka syirkai hado kata-kata bat kabalak ta'ru ya kalai kawan jongki pat ba layo jing tibru bagani ka jing dheng kali kalong manla kamit ha ka baki pulit jong ka jalna Assam lingba ka Jorobat Police Outpost ki jutalasi ya ki trok badi ki wei ki kali kit mar ha ka jaka ka badang ha ba po purusam jong ka Riboy District ka baju ne hado line e saw kenta bat ka baju penthot ya ka lai kawan jong ki pat ba khamtam ki ba kerke kam bat ki ba pang ba shitam ban poi she ki jaka sumar কাম কৰক কিবা আছে আপুনি থানাত যাওকচোন সুধি লওক কি আছে কি